Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Uwei u samla u la lait thaw na ka jingshah patrong ei ka pla pisa jong u ha ki briew ki bym lah satia ban ithuh dur khmat, katba u dang mih napoh ka shlem treikam jong ka State Bank of India kaba don ha Amjok, Byrnihat. Kane ka la jia ha ka por 12 duna eiei ha ka 23 tarik u bnai Jylliew 2022. Katkum ka jingïoh jingtip, une u samla ïa uba la tip kyrteng kum u Sahil Jaman Passah, uba shong ba sah ha ka shnong Amjok, u la leit sha ka shlem treikam jong ka State Bank of India ban sei pisa, hynrei hadien ba u la mih na kane ka bank, katba u dang ïaid lynti, la wan mih kynsan kawei ka thuk thuk Pulsar 220 kaba don ïa u registration number AS13M9065, ba la shong arngut ki briew bad ki la patrong syndet ïa ka pla kaba u la kieng bad thep pisa haduh ba une u samla u la kyllon ha surok, hynrei don bok pat ba kine ki runar kim shym la ïoh satia ban rong ïa ka pla pisa jong une u samla. Mar mar une u samla u la pyrshang ban pan jingïarap na ki paralok ban kthong ïa kane ka thuk thuk, bad dei ynda la poi ha ka shnong Khatsanmer la lap ïa ka thuk thuk bad la ïoh kem ïa uwei uba la shong ha kane ka thuk thuk, katba uwei pat u la lait phet da ka jingïarap jong ki arngut ki briew kiba la ñiah da ka thuk thuk Dominar. Hadien ba la ïoh kem ïa une u runar, la rah noh ïa u sha Byrnihat Police Outpost ban leh ïa kaba donkam hadien ba la dep ujor da ka ejahar halor kane ka jingjia. जा रहा था on foot, तो हम बाप को फोन कर रहा था कि हमको लेने आओ बोल के। तो वही टाइम में कोई आके मेरे सामने पल्सर 220 एक स्लो किया, तो हम सोचा कोई दोस्त है मेरा, तो हम ऐसा घूम के देखा तो वो बैग खींचा मेरा, बट वो नहीं सका खींचने की। तो वो टाइम में वो क्या बैग छोड़ के हम लोग का एक बस्ती का रास्ता है, वहाँ से घुस के निकल गया। तो वो टाइम में ठीक ही हमको एक मेरा दोस्त मिला, उसका पास स्कूटी था, हम बोला चलो एक बार चेक करके आता है, आगे जाके शायद मिल सकता है। तो हम गया, 15 माइल तक गया, पंजाब नेशनल बैंक में भी हम एक बार देखा तो कोई पल्सर होगा नहीं का, तो नहीं था। ठीक 15 माइल में गया तो वहाँ एक मिला हम लोग को पल्सर, तो ठीक वहाँ में रुका था। तो वहाँ में रोक के वो लोग का बाइक था, वो लोग वो बाइक पकड़ने नहीं सका, वो लोग खुद का बाइक। तो वहाँ से वो लोग का ग्रुप था दो जन और डोमिनार में, वो लोग डोमिनार में उठ के आया और मेन रोड में ही वो डोमिनार रुका। वो जो उसका साथ एक था वो उठ गया बाइक में, लेकिन वो उठने नहीं सका। तो वो टाइम में वो वहाँ से भागा। तो वो टाइम में मेरा ये दोस्त था, ये लोग के पास गाड़ी था, तो वो लोग का हेल्प से हम लोग उसको पीछा किया, वहाँ में उसको पकड़ के पुलिस को हमने पकड़ लिया। पुलिस, ये हादसा हम लोग का आमजोक में हुआ था, जब स्टेट बैंक से कम से कम हम लोग का थोड़ा बस्ती जाने का 3 मिनट अंदर में हुआ होगा। आप कुछ थोड़ा स्क्रैचेस हुआ, बस उतना ही, ज़्यादा कुछ हुआ नहीं। खबर हो रहा है हम लोग का यहाँ में कंटिन्यूअस 2-3 दिन बाद आपको सुना ही मिलेगा, किसी का पैसा छीन लिया, किसी का एटीएम से पैसा चोर करके लेके गया, वो होते रहता है। लेकिन आज जाके उसको पकड़ा गया। उसके पास और तीन जने, चार जन का ग्रुप था। बार हो गया इधर ऐसा यहाँ पे होते रहते हैं। लेकिन मतलब कभी भी पकड़ा नहीं मिला था, ये फर्स्ट टाइम हो गया, मतलब पकड़ा मिल गया इनको। इसके लिए ये बहुत अच्छा हो गया, नहीं तो बहुतों का, किसी का 4 लाख, किसी का 2 लाख, किसी का 1.5 लाख, ऐसा करके पैसा चोरी हो गया। तो ये आज पकड़ा मिला बोल के अच्छा हो गया, नहीं तो ऐसा तो हादसा होता ही रहता है। ये Kane ka jia ka la jia bun sien, bun bun sien. Mynshem bnai ngi la don meeting bad DC office. Nga dei secretary Shillong, nga kam. Te last meeting ba ngi don bad i DC. Te ha tu por nga la pynpaw ïa kane ka jingshem jong ngi hangne man ka por sha ka por. Kam dei tang ka sien nyngkong kane, ka la jia man ka por kane. Nangta kine ki pisa ruh ba shah kri lane ba shah tuh, kim dei ki pisa na ki ba riewspah lane. Kine bapli ki khynnah samla kiba duk, ki dang shu sdang mynta ban kamai ïa ka jingim la jong, namar ka jingim la jong. Te man ka por kine ki khynnah ki la jia kum kine. Ym dei tang une ruh, ngi don sa uwei ruh khynnah la jia, kum une ruh shynrang la jia bun sien kine ki jia. Te ngi la ong ïa ki DC ruh ha tu meeting ba sngewbha ban ai lem ïa ngi ki bor pulit hangtu. Khamtam ka area jong ngi ka la don bank hangtu. Naduh Amjok, tang hapoh Amjok ngi don saw tylli ki bank. Borbeiñ hangtu. Katu ka stretch na Amjok haduh Borbeiñ, baroh ki dei ki bank suda hangtu, ki don ki bank office suda hangtu. Te dang don ki pulit pat hangtu, kum kine ki nongtuh ki ïoh kabu kin pynshit. Te na ka liang jong phi, na ki media baroh, ngi kyrpad na ki shnong baroh ba sha ki bor halor ba sngewbha ban ai lem ki pulit ïa ngi ban ap hangtu 24 kynta, at least ngin ïada ïa kine ki jingjia lane shakhmat.